Ustad Mariang, u Dr. Bramley Wan Bantai Lingdo, udon ke jing angnut, bantai ya ka skul pareng hadom yasian. Bat kene ka deiru, ke jing angnut jong imei spiliti lingdo langrin bam kwai hadwar ublay. Ya ka skul la pendukno da ka sorkar hadin, ba omshim la ailat banti ya umarpo kendo uranium. Halor kene ka thong bantai ya ka skul pareng hakate ke jaka, u Dr. Bramley, u labu ke jing kerpat ikipaj ba, nakajela bat nakaleng kiri jong ka perthai banya sno ketilang halor kene ke jing temu ban a jing nang jing start ya ki khna ki badon hakate ke jaka badon uni umar po khandau The Katsam Snem Chua House Nam Hajar San na wan ya kendo ya imi age ability staj domosiat hakatu kapon ngadang le PhD research apa ka London School of Economics ingalap pun kijing duna syakita kishnong kamtam ka jing kata jong katu ka jing ti jong u marpo kendo uranium te ter na kita kisnam nga collect data na kita kishnong baro sha west House Nam Hajan Real arjah nyong adan ya katuka public hearing baki mei berkasnong domosiat ki ong pakim kwa banti yau tu mar po khando ke jing sosi ru kalong ba harian bakila yo ong em ka sarkar pakala wing no yai tai LP school ibaret di bajudan po domosiat kila kemru yau tu nong hikai ude urang ba kurru masa petok yu ba minta ka school kala do te kum u khon kemariang mo bat u bapet ye gideng ki siet men penjengam ye gitu ki lom ki wa kamtam hane pori khasi banyarap ikinong rap wani kendo biang imi hang new snam shwa in klat bapli ti ila pet imna kran shot tambai kwa eng yanga banyarap ya i badia kasnong ban penshna biang daga wi ka skul thamai ti klat no hadian ketua artayo hadian tingaya kendo bat ki samla jongi na ka Presbyterian Youth te ngalai phlejing mut lang bangin ya shim ya kane ka thong bai labo imi hangi te ngakwa bo mo ka jing kentu ya ki khna samla ha kari khasi jantia jongi barakoi bat ki basyong shabar kari ru bakin ya yarap lang ni bani penlur long ya kane ka jing kwa jingi mi spirituality bangin ya join lang ha kane ka thong jongi bani shna ya ka spirituality lingdo langren memorial school ban ai jing nang jing start ki khna red khna samla jangi ne kitu ki than baro ter kumto shikiti kishnong tingi kwaru ban hikaya ki ya next generation ba kumno bakin pinjil ngam biang ki cloud ki batap cheto kumno ban ri ki jing ri kumno ban thung ri jing thum nang bagin yo ki nong rap ki ba pro ka ba chebeng ki ba shai ki ban yada ya ka judgment rio ba ya ka mariang hibro ko we uble don ka ba pi huble shibone